Uwei uno hikai na United States ula syakem no haden ba ula ai jingkeli bat pa to assignment yaki kena skul halor kumno ba penyap yala ujong upara bayasyong kelas lang. Ya utei uno hikai syam lapen pau kerteng setia Henry kaying bishar halor kani kapor kalarai ban pakem no ya bayadei berkatai kajing ai jing hikai kabalong be ain bat kabala ban kta ya ka imlang kasalang. Ha kaba ulabu ya kajing kali bat pa juba beki kena bakumno kidei ban le bakin la ban penyap ya ki paralog bayadon lang bat ki hapo kakamra puli. Utei unong hikai udei ubalashim ya ka subject English. Kani kalaja hapo ka school graduate middle school. Kabadon hapo Chesapeake jong ka nongba Virginia. Kani kalaja ha ukala lengkot jong usnam hajar puar hadin bakite ki kena school kila ai ya ka jubab da kabatho hapo ki tablet. Jongki kumba jule haba ai jinggali ne pato assignment da kinong hikai. Layo jingtip ba katay ki jinggali kaday kabalawan ra da uwe na kitay ki khana school ki badon ha katay ka kelas hi. Ha kawe ka liang ka bas ngawlingo kalong ba utay unong hikai ru usyim ban ai jing hikai penban ya baro ki badon ha katay ka kamra kelas ha ka jaka ba un penbait ban mai. Ne hikai ya utay ukhana ubakali barwanra ya kum katay ka jat jinggali ka basniw. Kumta laong ba de lingba ka jinglej ya thu jong uwe na kite ki khana school ha ki kimi ki pa jong u ba ki pulit kin sayo jingtip bat wat benya bha halor kani. La ya thu ru ba utay unong hikai udang lej penya so. Sya kate ka school na du ka life way tarik unailar jong usnem hajar pwe hadu ka pra tarik uyayong jong utay usnem hi usnem hajar puar balalap ya kate ka jing hikai bi an jong u.